Da kamensiam jing sngokhia halor ka jingkren umentri rangba ka jalau konrat sangma henin ka jan miet da ka baong baki seng bhalang bat ki we ki kin hun kimla ben check ki work permit jing ki nong tre bar jalla ki bawan chaka jalla meghalaya nakaliang working president jong ka khnam uba Thomas pasa haba crunch kilat pathai khubor ulo ang baka jingwan illegal complaint jong ka seng kadai hadien ka jing te badon ki dong tre barjala ki bawan tre ha ka MTC building ki badai ki bashuan buhai klem don wat la ka registration card lane ka working permit ulo ang ru bakat kum ka jing tep jong ka seng u contractor ba yo ban tre ya ka te ka jing tre ula ai subcontract sha ubai pat shu uba Thomas ulo ang baha ka jing shisha ka sarkar jalla ka dei ban pinchlo re ki kin hun seng bhalang ban check iki kot kisla jing ki bar jalla na mar ka long kum bayarap ya ka sarkar ban pet iki ba pin kheni ki an baladan lupa ulo ang ru ba ka jingkran jang UCM ka long pin ban kum ka jingkhang ba ban pli ki bar jalla ban nang wan shu sha ka ne ka jalla ulo ang ru imat ba UCM ukwa ban pin long tripura ya ka jalla meghalaya ka sarkar kala ale ikam mo jong ngam try kan kini kisang bahalang ki ba pli kin pulut porte dang buon ki kam ban try kim dan por man kharai no lada ka sarkar kale ya ka kamram pa jong lajong te kani ka penpau hi ba nakaliang UCM upur syang baik bante ya kisang gi beper ki bodan ka jing sokhia nakamta ki imlang salang khnang ba kini ki kontraktor ki bahe ki ba wan ban belah po ka state ka jong gida ka jing tip jong sarkar hi ki yo ban wanra ya kinong belah ki banabar ka jing keli ka khaduk ka long ba UCM hi uong ba ka unemployment kala jur pala da po ka state ka jong ni tabali hab wanra ya kita kinong belah banabar ka sarkar menta ka wanra ka program ko ang banang ningin ay training ngin pa po pareng ngin po Japan ikna samla jong iban tere haba hajla la jong ngimla ban pentingna bagin yo bela ya kijing bela ki barik bari aru habwan na tinabar takara kani gade kajing li asap jong sarkar ka jongi bat ni peram juri kani bat kum nakaliang ka jongi kum kaseng ya ka badi ban le ngi ban le kum ka political party ngiran ya ka hak kum ka political party ngidan ka hok ban pendep ya kamram ka jong kumbang ila khai supaj ba ba dia kini umdan bala ban kini nangi ba kumbang ila ai wan ai kini ka jing thoch po ka skibor pulen ila ai lo assurance ba kin lej ban le ban kam ba ngi ngi khmilenti ngi ngim kwa ban sim ka bor hala de ngin sim ka anya hala de henre ngi wan da kalenti ka badai ba ngi khmilenti ba ngin kandon ka jing trilang kumni krang ba yaki ba wan ban bala sini da kalenti be ai ngin la ban khang lat yaki krang ba kandong ka jing song sngai song suk apok ka jelai bar kawai wan ai ka legal complaint bai mangila ai ki information ka badai namar ba ladalet mangi kincong bali philet keli bali phi pan kot pan sla teng nakaliang ka jong i ong let ma phi ki ba dai hok ban tre ni akam namar ladam let pada manu tu hab let hi tilada kim let lada let manu pada kim don hok sokar kam don hok seban ong bali philet pada tengi khmilin di ka ba pada ni khmilin di ka wangin pet permane kini sisnya sini kai ba nakaliang ka government kan sim ki senjam nang ni sama how ba dai sa ba kani ka MTC construction yung tapi sing tip pa na manu apa niya pi kumbang ong ngamane kasor ka kapasyang mante mentang ngimla ban saman ngimla ban liwat jing tem ma ban verify nging yo information ka kamram ban verify kri joga government te I can verify maki I can what maki but I can some action ru maki ane lada kim le pada sahab don mano ban le kini akam ya ka tu kapor pada kasor ka kam don su ka hok ban wat le kadi kata kana ore bocong no hi kubang ngai ping hi ai lat chat to ni yai de kalenti ka bade ngi long subha pendap lang ini akam kumbang ila yo information ngi klem le hi wan ai kata ki information saki beduk saki bor bade bad lada kam don pada tempan se kumbang ngai pi tempan se te ni hap hi ban ya khmat dak la ki jong kilak kalenti pada ke ban penting kena gawai ba ka jela ka jongi ka cai beri ka jongi kadang ya inde kadang ya isa ni ulah mislead khendiat dia ki pajba babon balang kani kam the Meghalaya Identification Registration of Migrant Workers Act arjar arpau ka perlong mandatory bakini ki workers kiri bandon ni kata registration card kamu ngilaro ban ong kata work permit to la ngim khot ka work permit ngin ong ka registration card unu migrant worker
Bawan belah apa kasih kejong udai bendon ni kena kat kum ka an. Udai bau mono. Ban lada kim don kajing teri kejong ki hang de. Kalong persya ya ki kendon ki baladon lupa kat kum kena ka an. Te kalong bi an ke. Te kini ki beri kim la ban bater yang de. Tor responsibility jong kadai jong ka kontraktor bawan udai ban register gini. But finna pay statistics ka department ka beri pay ka labor department. Kita ki beri kilane kita ki migrant worker ki bala register bat ka labor department ki duna palat ki duna ba kumba kalong hi in practical ma practically kalong ba ngi tip lut ba ki nong belang ni ki one bed ki bela bed ki lej bed umdon ba pej umdon ba parking umdon ba register kamdon kundon bante eki kadai kata ka ba ngiak ngis nyok khia na kaliang gajongi bat hakati siang ikmi lenti ba UCM un persyang ban yakini bon bela bangin register gidi bon don ki kot gisla ki babiang nomor ki katkum kene kaan pi katkum kene kaan ki don ki condition ro ki don ki condition ki balik sing ngi haban pej benya swa bangin ay yakini ki registration card ki dei ni em kita ki ba karta ka ba duna khat trasnem ki don em kata ka jimut perkat ka babait lani ki medical ki mentally unfit ma ki dei ni em bela syak convict sabar ne hang ne kini condition ki babun syaban ai ya kane ke registration card te ka jing bam don jong kinong bela banabar ya kane ke registration card ki bateri hak keleng saudong jong jela ka jongi kapen pau bangi compromise kini ki kendon ki bela don lubah ka ai te manu ban kit kiai kini lada le ki sing halang mlong nyong le ma ai ka sarkar kan le ru kam le te manu kin ban le ikini kam te na kaleng ka jongi ngi pen pau ya ka jing syaw diau ba UCM un pen tlot bor lene upenduk mensiem ya kiseng lene kini ke rusimat ki ba don kata ka jing sokhia ban penbet penba penmiat ya ka imlang salang ka jongi suang ne po ka jela ka jongi bat ka baar pade ka benta kalong hakalor ka ILP ka ba UCM akren menen pi kada ka basyai gade gane ba ngimpat yo ya ka ILP wat hadin ka jing pas ya ka unanimous resolution dak ying dorbar thawan ka jongi nadu arjar khat khandai kadai ka jing bamla jong UCM ban convince ya ka central government ka jongi bat ngin pen pauru bahu arjar khat khandai la wengno ya kentien khasi state nak ka preamble jonga BFR khat paspat ni pulai bat ka sarkar pedeng kala weng ya ka kentien khasi state da ka jing menjur jong UCM jongi da ka jing ya tiplem jong UCM jongi tu utau jong UCM uba don ketilang ban weng ya kene kentien khasi state kabla don nadu khat paspat ni pulai haka BFR menta upun pau le men le show pat ba mdei kam don shu akhti ka jongi kana akhti jo ka central lada kadon ka jing so don ka jing simkhia jong UCM ngila dei ban yo nadu menno hare hang ka jing bam yo ka jong ye ka LP kadai bai ka jing bam simkhia jong UCM jong ki party ki ba rule yang sarkar ka jongi om don chu da ka wei ka lenti bangin kran